Kane ka Mass Bakhuid ngin sa duwai na ka bynta i Leo Krisia bad Shisha Mawlong, bad ka sngi kha. Na ka bynta i Kong Rishiel Lyngkhoi bad ki khun, Garnet Lyngkhoi bad Jefferson Lyngkhoi. Na ka bynta i Banisha Lyngdoh, na ka bynta jingdap 24 snem jong i, ba in dup don ha jingkoit jingkhiah. 334. Hangne ngi ïalum, ngi ïakmen ha U Trai, ban ai la ka nguh, la ka dem ha duwan. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbud Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbud Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ha kane ka step kaba phyrnai, kaba dap da ka jingïeit ka jong U Blei, kaba dap da ka jingisynei ka jong U Blei, bad da ka jinghikai ka jong u, ka da ka jingkhot ka jong u ïa ngi iwei pa iwei, ko hynmen ko para, ba ngin dap da ka jingïeit ha ka dohnud ka jong ngi, ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin dap da ka jingisynei ka jong ngi ha kiwei pat ki briew kiba donkam. Kane ka dei ka jingkhot, kane ka dei ka jingkyrpad, kane ka dei kaba U Jisu u buh ha khmat jong nga bad jong phi lyngba ka jingpule ha kane ka sngi. Dei namar kata ka daw ngi tip ba ngi long ki briew kiba tlot, ngi long ki briew kiba duna, khamtam eh ha ka jingïeit bad ka jingisynei ïa kiwei. Dei namar kata ka daw ngi kyrpad keiñ, ngi ud ngi nam bad ngi buh ha khmat U Trai ba un nang pynskhem, un nang pynjylliew, un nang pynroi ïa kane ka jingïeit bad ka jingisynei kaba u la ai ha ngi. Kane ka dei ka hukum kaba khraw, kaba u ai, kaba u hikai ïa nga bad ïa phi, ba ngin don ne ba ngin leh ha ka jingim. Ko hynmen ko para, na ka bynta ka jingduna, na ka bynta ka jingtlot jong ngi, ban nang pynroi, ban nang pynskhem ïa kane ka jingïeit ka jingisynei ha ka jingim ka jong ngi, to keiñ ngin pynmap na U Trai. Ai ba U Trai un map ïa ka jingduna ka jong ngi, ïa baroh ki pop ka jong ngi, bad ma u un pdiang keiñ ïa kine ki jingtyrwa kiba ngi tyrwa ha kane ka sngi, ïa ki jingduwai kiba ngi tyrwa ha kane ka Mass kaba khuid. Jar jar ha la ka jong ka dohnud ha ka mynsiem, ngi phai sha U Trai da ka jingsngewrit bad ngin pynmap na ka bynta kine ki jingduna ki jingtlot ki jong ngi. Ko hynmen ko para, to keiñ ngin kubur ha khmat U Trai ba ngi long ki briew kiba tlot, ba ngi long ki briew kiba duna, khnang ba ma ngi iwei pa iwei ngin long shisha kita kiba khuid bad kiba bit dor ban tyrwa ïa kine ki jingmaïa. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, ban da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong i pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map ko Khrist to rap ko Nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ha kane ka Mass kaba khuid ngi duwai na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Grace T. Full, ba U Blei un ai ïa i ka jingjahthait bymjukut, U Trai un map ïa ki lait ki let jong i bad un ïalam ïa ka mynsiem jong i ha ka jingsuk bneng. Ngi duwai ruh na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Lebina Kharbani, khamtam ha kane ka sngi ba ngi kynmaw ïa ka jingkhlad ka jong i kaba 5 snem pura. Ai ba U Trai un map noh ïa ki lait ki let ki tam ki duna, bad un peit un khmih ïa ki kam babha kaba i la leh ha ka jingim, bad un ai ïa i ka jingsuk bneng ha ka hima ka jong u. Ngi duwai ruh na ka bynta i Kong Quillen C. Kharbani, ba i don hapdeng ka jingshitom, ai ba U Trai ruh kumjuh un ai ïa i ka jingkoit ka jingkhiah kaba i donkam ha ka liang ka met bad ka mynsiem. Ha ka jingsumar jong me na bneng, ko Trai ngi kyrpad, to sngew to sngap ïa ka jingduwai jong ki paid kiba ud kiba nam ha me, khnang ba kin ïoh shai ïa kaba ki dei ban leh, bad kin nang kham khlaiñ ka bor ban leh ïa kaba ki la ïohi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru. Ko para, kumba U Mynsiem Bakhuid u ong, mynta ka sngi haba phi ïohsngew ïa ka sur jong u, wat pyneh ïa la ki dohnud, kum ha kata ka jingïaleh pyrshah. Ha kato ka sngi jingtynjuh ha ri kynjah, mynba ki kpa tymmen jong phi ki la tynjuh ïa nga, wat la ki la ïohi ïa ki kam jong nga na ka bynta 40 snem. Na kata ka daw nga la dom ïa kata ka pateng bynriew, bad nga la ong, barabor ki ïaid sakma ha la ki dohnud, kim shym ithuh ïa ki lynti jong nga. Kumba nga la smai ha ka jingbitar jong nga, kin ym ïoh rung lano lano ha ka jingjahthait jong nga. To da sumar ko para bangeit, ïoh hano re hano na phi ka don ka jingbymman, ka dohnud bymngeit, kaba ïalam ïa phi ban kynriah noh na U Blei ba im. Hynrei to ïa pynshlur markylliang man ka sngi, katba ka dang dei ka mynta ka sngi. Kumta ba yn ym don mano mano na phi uban shah pynmutlop da ka jingshukor ka pop. Namar ngi ïoh bynta lang ha U Khrist, tang lada ngi bat skhem haduh ba kut ïa ka jingshaniah kaba ngi don ha kaba sdang. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 95, nambar 781. 781. Rwai ki dkhot 6 haduh ba kut. To wan mane ïa U Trai, u nangta u sim jong ngi. To rung ngin ïa mane, ngin dem krum ïa U Trai. Ha khmat U Trai Kynrad, u nongthaw ngin dem ngor. U dei u sim jong ngi bad ma ngi ki rayot. To wan mane ïa U Trai, u nongthaw u sim jong ngi. Ka sur U Trai Kynrad pynïohsngew ba ka ong, sha shkor ki ktien jong nga ba pynban. nga U Trai ki la ïeng ban ïaleh, wat la ki la ïohi ki kam ba nga leh. To wan mane U Trai, U Nongthaw u sim jong ngi. Ïa nga phi la pynktah 40 snem Israel. Ka smai nga rai bita ka bynriew ba la jot. Jingsuk jong nga junom riew ha rap kin ym mad. To wan mane U Trai, U Nongthaw u sim jong ngi. Haleluia, haleluia, haleluia. Namar ka jingïeit jong me to ai jingim ïa nga, bad ngan leh ïa ka mon jong me. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, uba pang ïanglyngkut u la wan sha U Jisu, bad da kaba dem khohsiew, u la kyrpad jingïarap na u, u ong, Lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. U Jisu pat u la sngewsih ïa u, u la sngewsynei ïa u, u la kner ïa la ka kti, bad u la ktah ïa u, bad u la ong, Nga mon, to khuid noh. Mar kumta u ñianglyngkut u la jah na u, bad u la pynkhuid ïa u. Te u la bidong tyngeh ïa u, bad u la phah noh ïa u shisyndon, u ong, Peit, wat ïathuh briew, hynrei khie leit bak bak, pyni ïa lade ha u lyngdoh, bad to tyrwa ïa ka jingainguh na ka bynta ka jingpynkhuid ïa kaba u Moses u la hukum, ba kan long ka sakhi ha khmat ki briew. Hynrei uta u briew u la leit bad u la sdang ban ïathuh paidbah shaphang kata, bad ban pynphriang ïa kane ka khubor, haduh ba U Jisu um lah shuh ban leit rung hapoh shnong ha kaba paw. Hynrei u la sah ha ki jaka ba kynjah, pynban ki briew ki la wan sha u na kylleng sawdong. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para, ha ki por jong U Jisu, ka jingpang leprosy ka long kawei ka jingpang kaba shah ñiewbeiñ haduh katta katta. Ngi tip ba kito ki briew kiba don kato ka jingpang ñianglyngkut ne leprosy kaba ngi ong, ki hap ban deng ki jingdeng ha ka ryndang jong ki lane ha ka syngkai ka jong ki, ki hap ban pynsawa ïa kata ka jingdeng, bad ki dei ban ïathuh paidbah ba nga don kane ka jingpang, nga la wan hajan, bad ki briew kiba ïohsngew ïa kata ka sur, ka jingpyrta jong kito kiba don ka jingpang ñianglyngkut lane ka jingsawa kaba ki don ha ka syngkai ne ka ryndang jong ki, ki phet ïa ki. Namar ba ki tieng ba kato ka jingpang kan bit ïa ki. Dei namar kata ka daw kito kiba don kane ka jingpang la ñiew ïa ki kum kita ki briew kiba shah kyntait na ka imlang ka sahlang. Bad la ñiew ïa ki kum kita ki snaiap lane kiba don ki ksuid ha ka jingim. Ngi ruh ngi tip, lada ngi ïohi ïa ka snaiap ne lada ngi ïohsngew shaphang ki ksuid ne ngi ïohi ïa ki ksuid ha ka jingim ka jong ngi, ngi leh kumno? Ngi phet rieh na ki, ngi phet jngai na ki. Kumjuh kita ki briew ha ka por jong U Jisu ki leh thik ïa kine ki briew kiba don kane ka jingpang ñianglyngkut. Hynrei ngi ïohi kaba U Jisu u leh kham pher na kito ki briew ha ka por ka jong u. U pat, haba u ïohsngew ïa ka sur ka jingpyrta jong une uba don ka jingpang ñianglyngkut, bad haba u ïohi ba une u briew u wan pynban u leit hajan jong u. Ngi ïohi ba kiwei ki phet jngai, ki phet rieh, ki pyrshang ban kiar na kito ki briew, hynrei u Jisu pat u leit hajan jong une uba pang ñianglyngkut, u ktah ïa u. Balei u ktah ïa u? Balei u leit hajan jong u? Namar ba u don ka jingisynei kaba khraw ha ka jingim jong u. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi lane ha kine ki sngi jong ngi mynta, kine ki briew kiba don ka jingpang ñianglyngkut kim long shuh kum ha kito ki por. Namar ba ka science ne ki doktor jong ngi ki la lap ïa ki dawai ban pynkoit lane ban pynjah noh ïa kato ka jingpang ñianglyngkut. Ngi ngim tieng mynta ban leit hajan jong ki. Haba don kito ki briew kiba don jingpang ñianglyngkut, ngi leit hajan jong ki, ngi kner ki kti ki jong ngi, ngi duwai na ka bynta jong ngi. Ngim tieng ba kato ka jingpang kan wan ha ngi, namar ngi tip ba ka don ka bor jong ka dawai kaba pynkoit. Kumjuh ha ka por jong u Jisu, u Jisu uba dei ka dawai na ka bynta kito kiba pang kiba shitom, haba u Jisu u kner ki kti jong ki, ki ïoh jingkoit. Kaei kaba nga kwah ban ring dur ha kane ka sngi na ka bynta ka jong nga ka jong phi ka dei kane. Ha kine ki sngi kiba mynta, ko hynmen ko para, ïoh lehse ngim ïohi, ngim ïoh mad shuh ïa kito ki briew kiba don ka jingpang ñianglyngkut kum ki por mynhyndai, hynrei don shibun ki briew kiba don kane ka jingpang ha ki rukom bapher bapher. Ki kmie ki kpa ki buh jngai na la ki jong ki khun ki kti. Namar ka jingduk, namar ka jingshitom, namar ka jingkyrduh ka jong ki, ki buh jngai ïa ki, la ñiew ïa ki, kito ki khun ki jong ki kum kito ki briew kiba don jingpang ñianglyngkut. Namar kim kwah shuh ban ïakren ban ïakhana, namar kim kwah shuh ban ri, ban sumar, ban peit, ban khmih ïa la ki jong ki khun. Dei namar kata ka daw bun ki kmie ki kpa ki leit buh noh ïa ki khun jong ki ha ka jaka ba ri ba sumar ïa ki khynnah. Ki long thik thik kum kito ki khun lane ki briew kiba don ka jingpang ñianglyngkut. Ngi tieng ban leit hajan jong ki, ngi tieng ban peit ban khmih ïa ki, ngi tieng ban ri ban sumar ïa ki, ngi tieng ban sneng ban kraw ïa ki. Kumjuh ki khun ha ka im, ha kane ka juk kaba mynta, ki leh ïa la ki jong ki kmie ki kpa ba ki kmie ki kpa jong ki ki don kato ka jingpang ñianglyngkut. Balei? Namar ba ki khun ki la heh ki la san, ki la nang ki la stad, ki la dap ki la biang, ki la roi ha ka jingnang ka jingstad. Dei namar kata ka daw kim ñiew briew shuh ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Ki leit buh ïa la ki jong ki kmie ki kpa ha ka jaka sumar ïa ki tymmen. Kane ka dei ka jingshisha ha ka jingim ka jong ngi ha kine ki sngi. Bad bun ki briew kiba ma nga ma phi ngi buh jngai na la ka jong ka jingim. Ïoh lehse ngi ñiew ïa lade ba ngi long ki briew kiba la nang kiba stad. Ïoh lehse ngi ñiew ïa lade ba ngi long ki briew kiba bit kiba biang, kiba riewspah, kiba don kiba em. Ngi buh jngai. Ngi phet rieh na kiba duk kiba toi, na kito kiba hapoh ka kyrdan ka jong nga ka jong phi. Ngi ñiew ïa ki thik kumba ki briew ha ka por jong u Jisu ki peit ïa kito ki briew kiba don jingpang ñianglyngkut. Hynrei kaba nga donkam, kaba ma nga ma phi ngin kylli ha kane ka sngi, ko hynmen ko para, hato haba ngi ïohi lane ngi lap kum kito ki briew kiba don kane ka jingpang ha kine ki sngi, ngi kloi ne em ban kner ki kti ki jong ngi kumba u Jisu u kner ïa la ki jong ki kti? Ha u Jisu, baroh ki aiñ jong ki menbarim kim long ei ei. Hynrei ka aiñ kaba thymmai kaba u Jisu u hikai, ka aiñ kaba thymmai kaba u Jisu u ai ha nga bad ha phi, kaba ma u hi u leh, ka dei ka jingïeit bad ka jingisynei. Ka jingïeit ka dei ka aiñ kaba thymmai bad ka dei ka aiñ kaba khraw kaba u Jisu u hikai ïa ngi bad kaba u ai ïa nga bad ha phi. Dei namar kata ka daw u khlem ñiew ïa kito ki aiñ ba la buh da ki menbarim, ba haba ngi ïohi ïa kine ki briew kiba don jingpang ñianglyngkut, ngi hap ban phet rieh ïa ki, ngi hap ban ïaid la ka jong ka lynti. Hynrei u bud, u im bad u leh ïa kaei kaba u la hikai, kata ka aiñ kaba u la ai ha nga bad ha phi, ka aiñ jong ka jingïeit, ka aiñ jong ka jingisynei. Dei namar kata ka daw baroh ki briew ha kine ki sngi ba ma nga ma phi ngi ïakynduh ha ka jingim, ngi dei ban don kane ka jingïeit, ngi dei ban don kane ka jingisynei, ngi dei ban long kita ki briew kiba kloi ban kner ïa la ki jong ki kti, khnang ba ma ki kin ïoh ïa kato ka jingkoit ka jingkhiah na kato ka jingpang ba shah ban beiñ, na kato ka jingpang ba shah kyntait, na kato ka jingpang ba kiwei kim peit kim khmih shuh ïa ki. Kane ka dei kaba nyngkong kaba ngi dei ban shim na ka jinghikai kaba ngi ïohsngew ha na ka gospel. Kaba ar pat ngi ïohsngew ko hynmen ko para, kaba u Jisu u ong ha une u briew ba don ka jingpang ñianglyngkut, hadien ba u la pynkoit ïa u, hadien ba u la ktah ïa u da ka jingïeit ka jingisynei, ki dei kine ki lai tylli ki kyntien kiba nga kwah ban shim bad nga kwah ban khot ban wer ïa phi bad ïa lade ruh kumjuh ban leh ha ka jingim. Nyngkong na shap eh, sngap ïa kaei kaba u Trai u la ai ha ngi. U ong ïa une ba peit, wat leit ïathuh hangno hangno, hynrei leit bran bran sha u lyngdoh ban tyrwa jingkñia, kumba la hikai ïa phi. Ngi dei ban sngap ïa kaei kaba u Trai u la bthah ïa ngi. Ngi dei ban sngap ïa kaei kaba u Trai u la hikai ïa ngi. Hadien ba ngi la sngap ïa kaei kaba u Trai u la hikai, ïa kaei kaba u Trai u la bthah ïa ngi, ngi hap ban leh ïa kata. Lane ngi hap ban kohnguh, ngi hap ban kohnguh ïa kaei kaba u Trai u la hikai ïa nga bad ïa phi. Lada ngi sngap, lada ngi kohnguh, khlem pep ngi lah ban leh ïa kaei kaba u Trai u la hikai ïa ngi ha ka jingim. Dei namar kata ka daw kine ki dei ki mat puson kiba ngi lah ban shim na ka gospel kaba mynta ka sngi. Ko hynmen ko para, to keiñ ngin pan ka bor na u Jisu, ngin pan ka bor na U Blei U Kpa jong ngi. Namar ngi tip ngi long kita ki briew kiba duna ha ka jingim ka jong ngi. Ngi long ki briew kiba kloi ban kyntait ïa kiwei. Ngi long ki briew kiba kloi ban peit suh ïa kiwei. Ngi long ki briew kiba kloi ban ym ñiew briew ïa ki, hynrei ngi ñiew ïa ki kum kita ki ksuid, kum kita kiba don ka jingpang ñianglyngkut. Hynrei ha kane ka sngi u Trai u khot u wer ïa nga bad ïa phi ba ngin peit ïa ki da ka jingïeit ka jingisynei, ngin kner ïa la ki jong ki kti ba ma ki kin ïoh ka jingkoit na kine ki jingpang ki jong ki. Bad kumjuh ruh ngi pan ka bor na u Trai keiñ ba ma ngi lah ban sngap ïa kaei kaba u Trai u la hikai, ba ngi lah ban kohnguh ïa kaei kaba u Trai u la ai ha ngi, bad kumjuh ruh ban leh ïa kaei kaba u la ai ha ngi lane kaba u la bthah ïa ngi ban leh. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom, amen. To ngin ïeng ngin phla la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh, nangta u wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Nambar 384. Long ba kyrkhu ko Trai ko Blei ka pyrthei baroh namar ka jingpynbun ka trai jong me, ngi leit pdiang ïa u kpu ba ngi tyrwa ha me, u soh ka khyndew ka jingtrei jong me, u long kpu jong ka jingim, ngan ïaroh ïa U Blei sha junom. Amen. Da ka jingmyntoi jong kane ka kum ka wai, ka wai. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh bad burom bad kyrteng ka jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ko Trai ngi kyrpad ba ka jingtyrwa kñia jong ki paid jong me kan long ba pdiang hun ha me bad kan ai biang ha ki ïa ka jingkhuid bad kan pynïoh ïa ki ïa kata kaba ki pan da ka jingriewblei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Uba namar ka jingisynei ka jinglong ba pop ki briew, u la pynrit ïa lade ba yn kha ïa u na katei sotti. Da ka jingshah shitom halor ka diengphna u la pynlait ïa ngi na ka jingïap bymjukut, bad da kaba mihpat na kiba ïap u la ai ha ngi ïa ka jingim bymjukut. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki arkangel, ki khet syiem bad ki hima, bad baroh ki paidbylliñ bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka mjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi dih ïa kane ka khuri. na ka jingïap jong me ko Trai. Te naduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u kpa bakhuid jong ngi, u Albert Marwein u bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw ïa ki shakri jong me, Grace Tiful bad Lebina Kharbani, ïa kiba me la khot sha lade na kane ka pyrthei. To ai ba ma ki kiba ïalong kawei bad u Khun jong me ha ka jingïap kum ka jong u, kin long kawei ruh bad u ha ka jingmihpat jong u. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ba me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Jingsuk bad phi. Jingsuk bad phi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun khmih u khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ïa ngi kiba la shah khot sha kane ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ba men rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan ri ban ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. 236. Ko Trai Jisu, ko Blei jong nga, ïa la ka mynsiem jong nga bibsar. Hynrei Kynrad kano nga sngap ïa me ïa la dohnud ban thiah. Hynrei Kynrad kano nga sngap ïa me ïa la dohnud ban thiah. Nga ïeit ïa me, ko Trai Jisu, ba ri jar jar ha dur u pud. Ïa la ka met me ai ban bam. Me ai ban dih ruh la ka snam. Ïa la ka met me ai ban bam. Me ai ban dih ruh la ka snam. Ka jingduwai snem Jubili. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, ba da ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun kan klang ha ka dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ïa ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan kylla dur ïa ngi sha ki nongluh lyngkha bym ju shongthait, ban beh ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin kylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan saphriang ïa ka jingkyrmen bad ka jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi ha satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki ba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ngin ïa duwai na ka bynta baroh ki jingthmu kaba ngi la buh haba sdang jong kane ka Mass, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta kiba duk kiba kyrduh, na ka bynta kito kiba shah lehbeiñ kiba shah banbeiñ, kiba shu ïehnoh na ki kmie ki kpa, na ki khun ki kti, bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingkylla kaba mut ki nongpop ha satlak ka pyrthei. Bad ngin nang ïa duwai na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Grace Tiful bad i Libina Kharbani. Ai ba U Trai un map ïa ki pop ka jong ki bad kin ïoh ïa kata ka jingsuk bneng lyngba ka jingmap ka jingisynei ka jong U Blei. Ngi kyrpad rit ïa me ko Blei ba don bor baroh, ba ha ka jingisynei jong me men ai ba kito ïa kiba me pynkhlaiñ da ki sakramen jong me kin lah ruh ban shakri da ka jingim kaba pynsngewbha ïa me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. To leit suk, ïeit bad shakri ïa U Trai da ka jingïaieit jong phi markylliang. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 328. Tei lang ïa ngi ko Trai, tei lang ïa ngi ko Kynrad, jingïeit ba ngim lah tong. Tei lang ïa ngi ko Trai, tei lang ïa ngi ko Trai, tei lang ïa ngi da jingïeit. Don tang uwei U Blei, don tang uwei U Trai, don tang kawei ka men, namar kata ngi ïa rwai. Tei lang ïa ngi ko Trai, ka jingim. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha mynnyngkong, mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.